ban sngau tho ya ka jing jung ki paj ba ki basa ki Shnong ki Buddien hak Thañ Umsiang hari bhoi ka Thañ ka Buddien hak hapot ka Meghalaya bat Assam bat ka badai ka Thañ ka baya shong khle ki jaj ban riu hakas ngisa jan jong ka tayo balala uba Charles Marngar MDC ka mahoti ulah hiar byang sa Shnong Umsiang naka banta bani kran sani bha bat ki riu rang ba jong ka tay ka Thañ bat khamtam banwan ra ka jing ya tali ka jing ya suthu jing mud hapdeng jong ki las ngau tho baka nongrem ka bala penlong UMDC bun khot jingelang yi kinong ilam Shnong kinong ilam raj bat seng balang ki Buddien hak te ka Thañ kadai hadien bawla yo jing tep man hakas ngi ka bawla hiar sha Umsiang police outpost hadien bakala don ka huri hura hapdeng ki ar kan hon kat kum ka jing tho de kinong ilam Shnong ban nong ilam raj long baki te ki breu ki basa ak te ka jaka ka ba manshwa la tep kum ka refugee colony mentai kila sedang ban pin ibor persya te ki breu ki basa ak te ka jaka bat ka ba kham sngo phala ki riurong ba jong ka te ka Thañ ka de hadien kila thmu ban pen kelai ka te ka refugee colony sha ka panbari ha ka jingelang ka balalong ho Umsiang kila don bun ki riurong ba ka Thañ kata ka bakan thup na du ki lingdo ki basan ki daloi lembat ki nong ilam Shnong jong santli ki raj ki bakan thup ki raj mayong makro amjong lempoj bat ka raj sakra lengba jong ka te ka jingelang kila la ru ban thawi ka we ka joint action committee ka bala tip kerteng kum ka MLAM kabadai ka komiti ka ban saya kran halor ka jing kabala ya kendu di paj ba ki basa ka te ka Thañ bat khamtam habaya dei bat ka refugee colony nalor ki nong ilam raj bat nong ilam Shnong la don ru ki seng bhalang bukan thop ya ka all tiwa association bat ka tiwa youth association ki bala ya don bentalang ha ka te ka JSC bakran ki nong tho khobor uba Charles Marngar ulong baling ba jong ka te ka JSC kila rai ban pha ka jing tho shu menteri Rangbah bat shu chief secretary ka sarkar jilla ka bakin sapha ko piru sha ka DC ri bhoi naga benta ban tokit mardor no halor ka refugee colony ka Buddien hak te jaka ulong ru lingba jong ka te ka jing tho ke JC kan dawaru ban jurep halor ka rukom shong jong ki namar le se yo kin shong tam ne pala de ka jaka ka bala ai de ka district council nadu usnem shajar khandai spa nrupwe ngai kumlei ya borok ki nong tre pokarai nadu ki basan ki doloi ki lengdo ki Rangbah Shnong nang ta gidan atli ki association kawai ka Oltiwa association bat kawai ka TYA ki ong TYA youth association te kidan kumba matagas ki jing poi ke kalong do sispa arpun yongot ye te bat ki jing yakran ka ni sngi so kamen ba kalong sukses bat pi ki jing yakran matagas ngi kidan atli ki benta ki beng yakran bat ka benta ka ban kong hi ka bangi ye phliu jing mon ang ne kalong ban pen klan ya kini ki boy lalong ki jong ni ya ka jing yelong kawai ka jing yetali knang ba kini ki jing ja ki baja ki buan banja kini kumbalong kini sngi kala dap kinom jasu ikai ka bangi lai rai menta angni kalong ba ban kalong ba ngila dap banthong ya ka joint action committee jong kisan likirat ka bangi khot ya ka joint action committee mlams ka bamut mayong lempoj amjong makdo batka sakra kini kini kisan likirat bat ngila de benthong ikne ga joint action committee presiden jongka ude uba monseng agrang atau secretary ude uba albat dilar bat assistant secretary ude mapuya te ngila de benthong ikne ga joint action committee bat ngila rairo ba ngindon gawe ka joint petition kini ka joint petition ngin tho chok chief minister ngin ai copy chok chief secretary jongka sarkar jila but ngin ai copy ru shaga deputy commissioner jongka riboh district na kamenta ke immediate inquiry but ka inquiry kalong haki babon ki liang kaban kong ye ka jingdon kini ki refugee sakte ke jaka panbari kabara ka bade ba jaka ka puta ban kabalai kadai bangin pek ya karkom shong ka jongki lese kila ban shong palat yo put ubana kaliang jong ka district council hagi por ba machwana du snam kar kandai spa rupwe kala ai ni jaka shaki bat shong te